te kendiat ki kentien jong ka jing slok ke bangan ay ke naga por menta ya kwa ban puli na ke kitab Genesis kalenong ka balai pu kendai ka dekat ka banengkong hadu ka banriu na kini ke dekat ki bangin puli ngan sot nang ni kato kan ni ki mat jong ki benta jong ka jing slok ka kitab Genesis lai pu kendai kalenong ka dekat ka banengkong puli hadu ka banriu kiktin ki ba ong kum ni on akum ta layalam yo Joseph layalam arsut yo Joseph syakari jib unong kam uparo bat unong sumar barangba ka ying jong ulatit ya nakakti ke genja Ismail ke balaya lam arsut syata yo bat utrai ula don rengkat bat Joseph bat ula long ubriu baman bae bat ula syong ga ying jong tau genja Egypt uken rad jong bat uken rad jong ula yo bau trai ula don rengkat bat uken rad jong ula yo bau trai u don rengkat bat baru trai ula penman bha ya ki ai baro hakakti jong ya ki ba ula le baru Joseph ula Shem ya ka jing sengau bha hakak mat jong bat ula nang syakri bat ula bo ya halor ka ying jong bat ula IT ki ai baro kat ba ula don hakakti jong kala jiaru nadu ketagapor ba ula bo yo halor ka ying bat halor ki ai baro kat ba ula don bau trai ula kerku ya ka ying jong tau kenja Egypt na ka benta Joseph bat ka jingkerku trai kalalong halor ki ai baro kat bau don ha ka ying bat ha ka lengka teu la ino ki ai baro kat bau la don hapo ka tiu Joseph bat shamlatip syapang ka ru bauladon reitang ya ka jingbam ya ka baula jubam kane ka jing thokana ka bajrong hadu kata renga kwa ban sot nang ni ya ka kti ka jong play ka bladon rengkat lem baru Joseph baro kum ke banget ngitip ya ka story ka jing ya denti jong Joseph ulong kum no wan nang no bat menta kendiat ki kentin ka bingin slok halor ka ni ka phang ka mi la pule nyo yo ne usamla obala dabhashisha lada don kano kabingi laban pla usamla ubangi syam haka protei ubreu bakodor bad babha shikadi kumu Joseph kalong kajing pla kodor ya kajing imju ka baro shiren yeng nadu kli hadu kjat Joseph udap shisha da kajing kerku baladangi kli da ka bangi pule ka story jong ka jing emju kum no ken ulong tang khun swet nilaban ong khun swet namar bawla sha di shayo shahat haki por jong ka jing dim rau ndai
lau mi na ka ying ka badan buram ka ying bela kerku bela kentang dau play mo ukpa jung ude bela kerku dau play umi na ka taga ying ka bela dab jingkerku nri hakajiel ti jung u ngam ye ki tem jong ka jing kuslai ka jing jenjar ke ba mla ban batasyu kum mangile ti baro ya ka jing Joseph nri tang ka wei ka bangyo i bau nil samla u yo ya ka jing plaba pha baru yo ya ka jing itu ya ka jing yalin ti jong u kat hado bam dan mono balaban buri ban ong utrai udan rengkat lembat u utrai udan rengkat lembat u ngaperkat yau Jeremia ulapoi hakerta jong ka jinglong samla rangba kanus ne menta vidon lai fuar ngarung ya to asnem lai fuar asnem ngadap lai fuar to kade gerta kabala dapurabha nakajial ti kumusamla bara shwa penganwan seni ngala puson kendiat daga bapule ya kan yakine dekat bat ngapusan ro ya kerteng jongpi Jeremia tengenget pilatip ya ka jingut ka kerteng jongpi langam kelip tip ne pim tip ka song pi Jeremia ulong ubriu bakoda shibun daka kentin ka bangini sengutu lang Jeremia ka long exalted mo batai babuang ni ki riu krau jungi kena ke jing senggi don man batai kata tengi don ki nong batai haying ki ba ngi tachu kendo jing ngi pai sata ki dictionary ki ba batot ki ba batai ngi ki yatho ngi kane ke kentin galong ka bakodor hatu kata-kata Gilaban dan bon ki jingmut hakini ki kerteng renga kwa ban yatu ye kitang are ya gaba ngapuli kendiat Jeremia kabamut ubriu ubalara ubala kentiu sejrong kamda de gabakodor ubriu balara ubala kentiu sejrong taban ye kren ni galong khalong man ka bahajrong e gajing im jong samla kade kene ni gajing im lakentiu lara sajrong ladang ikli hadu manta mano bara mano bakentiu yau Jeremia uba ai kerteng yu klemar tetin da ai kerteng i ngangai ipa i jong pide weni giru start jong genega sinong nong krem Clementine kami ka kerteng banbu Jeremia yung nukun. Don kajing mayan bakraw. Tol da ay kerteng manu-manur. Tang bakade kerteng. Kabat don buram hadu kata-kata. Briu ubala kentiu. Ubala ra sejrong. Kabaar ubriu ubala penkemen. Ubala penkemen, ubala ayah kajing job kabakraw. Dela dangi penkut ya kajing selok tangkatar wala biang he. Ada ka kerteng jung i kalaya debat ka jinglong jung i haduk mentai. Ya kabanang ni sekmat ngimtip mo ba Jeremia. Tengi kermen bat ngidon kajinget. Kumba ngiyok sengau ka ketin ka belajuang. Lada ubriu ka briu. Kila poi haga longka long man kabat don buram. Siteng na kajing em jongki. Kila long ki nong job ki bakraw. Bat ki tma ki ba sakman. Kam tam yo briu ba ublela don rengkat. Ngam don jinget em bandon ki tma hadu benda syak job. Ki tma ki laban wan. Ngiem laban ong nginam dan tma ka jing em.
yang alakah ka ying beriu blai barok kiai ka cingim junga lahi kai ngadai mepa ban im riu blai nadu na rempe ying bat ngaset plai kata barabor balai ngalong kumne day namar balahi kai kumta na lor ka jihikai haga por ka badang kena bempat sengau tuai Nrai nak jengkau ngu ia mepa. Bat ngisa sengau turu ya kecik bokodor anda bangila pediang ya nong ya lambah klitam jongi belong kapten bahalotam Yesus Kristus. Ya bau blela pen kupu ka bor halor beneng berhalor kendau. Berhabangi bodu. On ya dor kalaman ni. U Joseph ru ula yo ya kenega nam balaong utrai ula don rengkat batu. Bat kata jin don rengkat jong utrai ya kapau haki wairu. Ban pen bangi long ki briu ki bau bleu don rengkat ke bamut ki wairu ki yo kumta. Langi planning impla rai kata jingim jong ihi kaya tu ya ki wai bangi long ki briu ki bau bleu ukerku. Jeremia kumbalaong udeu breu bau bleu dan rengkat lemat bat long ru breu balayo ida kiwei bau trai udan rengkat batu pet une us kenrat jong upotipar hari jeb Ubau bleu la ya lam baun letit yau neu samla Joseph na yau mrau kila ya di ya ki mrau hagitu ipor kum badi ki balang ki masih sayo ulasan khmat yau Joseph bat ulatit yau klem martin namaru long briu bakam ipla bala isang kemat dagi bebon lesi tang Potifar bala long uriu krau ubala bantit ya kedor ke babiang bob la yoyu bat habau la rung habau la syong haying ju la ulong unong we bala ya lam arsut na du nang ten dari kanan ban poi seri jip areu yo umpat ju samla hari jip kumuneu samla balong ukun rat jong ulayo ba utrai ulor kat lembat uneu Potifar la dalong ubreu ba im ban im ubreu jong bleu ba tip yo bleu ba im re tip yo bleu ba im baru ba danbor lengbau Joseph kata jing im ke ba kodor haduk kata Teha kena gamit mentangnya laban ong ya iba Jeremia pinlaj sakawai pet kayeng ublay labo yung senrang ngateng-teng aja perkat marway teh ngi senrang ngi long sakum kim brau fi na yeng mai pa bal penhep pensana do badang kena daladap kejing long samlapura suka maka leit on ini sayang beriu leit bo ini sayang beriu rengkat bat gamon jong hi guys ten mar bau ble la bo bangin long gupta dan jing ngoi mo ki kmi ki pa ki shat ki kmen ki mesti bat ka shat bat ka kmen bat ka dukon ni kmen mentar ta ba Jeremia ya kebenar tabat do artadi la le song se dia no way to kata kadeka reu ble labu ingi kata ka jing hon bat ka jingkman sayo ki kmi ki pa ki salang te ka por bale sat ki kun hamadan ha plau yin apa po ye thak ki kun ya sat bat kmi bat pa
ya syad bau kun mi no ni yang man pai yo saying tai ba jere me yaro ni kmen lang bat pi da bang tha jing tem batim yo ya syad tu si ta ni ai ngu yu ble na kan ta ka bangi ngau yu ble ka long bau ne upotifar ubam na tip yo ble ba im re da ka jinyo I jong ya u Joseph usa ipla do kata but hadin bolo yo I ba u Joseph u ble si sha dorn kat bat yo I ba man bha ka yin ka sem te long jingker ko ka yin ka sem are u new samla wan na rin nong way da bo la poy hang ne u kampalat ban ye ki bahaying jong Potifar wala ban ong judan bahaying jong akum new samla bat ka long ba phla ki ru hundai le ki bri ki bayit bha ki ba pek benia bha gan le sitang ba ka kampla ka yin ka sem ki ke baro habu don u Joseph ro ka bo mot ula I phla don ka dak ka sin ka bo blay pen pau hau new Potifar ban yo I bo Joseph ulong kampla na baro ka bang kwa ban dong hi ba Jeremiah pinle sa ka ne ka ying jonki way pat kan mau ya ka ni bat ya ka jinglong jing em ba reu blay ai ba ka ying ka ba pinle menta kan sa yo I pi long breu ba blay don rengkat pinda batang ya ka taro nai kenya ka no ya ka spa ka pe blay tip na jerong wat ju kuslai ka spa ka pe blay na jerong ukar kuhi kumba ong blay ki kun Israel hakapor biki dap san posnem ga jalinti ong blay upli yo shabi jong ga jingker ku halor jongpi lada blay pli ga jingker ku nang tena jrong lada pi ong kumno kata ga jingker ku kalawan hi te kum taru pinda pilapoy ha yeng jong kibriu pim la bantip ki bakumno hoi lada pilaya ya lanti dagi sipau katway snem ru pin nam la bantip tat anda habala rung haying anda habala syang haying la itu lut ya ki kiau ki taw la itu lut ya ki kendum ya ki mena misan baro to pin tatip kumno kilong lada kilong kumno ru ai bakata ka jingdorn kat jong ble lembat pi kan pau bat baki way kin yo pi ulong sisa usamlau bawan hagana ga ying jungi upersah badakat upersah palada kila yo ya ka jing itu ye pi bau blender kat bat pi kin ya ro ya ka kur jom pi baro hoy kin ya ro ya ka snong ya ka balang hang ni nong krem nong niu no samla na nong krem balawan hang ni tu samla bakodor mdai ka no ka kam re ka taka jing em jong pi kan pelong ye pi da ka bor ka jong blay bon sem ye pi u breu u ba u bleiru u kerku ki breu ki e kata bat niyo I nagini ge kot ke bangi pule kenang menginom slam ge jing slok ka bakat doa la da pi pule ya kene ka bangi la pule utau trying Potifar ula IT hau Joseph yaki baro u Potifar tip satang ya ka bambat kadi ula tip lut uniu samla ki baro kalalong ke jing pla ka bakrau usamla narik kanan ude umrau bala syakit do po hari Egypt uniu nong Egypt yo I u bo long ba pla ulabu ke jing sene ha u 100% sispa ulabu ke jing sene ha u bat kani ke jing bu jong u ya ke jing sene hau Joseph
kalalong kajing playo Joseph ru klemar satin Joseph unong nganam sembriu su komune hakaji alti jong kajing im jonga ba pelong yang akat ni bansania buat usabi jong kesenduk tengka jong uru ula ayo how Joseph te nemar laong bau niu kenratu setang gebam kedi itu utip kabumut klemartin ke bau lamlin ban bam meladep tip lepau nu samlau u bam da lapen biang hi utip stang ya ke bam gadi mut stang da lapoi ke jing bam hamid usar sengau thuk kata ke jing bam ke babang ki barok kilong ke babang kadai ke jing kadai ke keti ke jong blai ka baladar kan lamadu ni dwai ngi ker ku kerdo ya pi Jeremia haga sau terik pinlet pinrong kumu breu uba ubleder kat ai baki we kin yo ipi kumno nre ken mau ya kani lada ublei ladar kan lambat pi pin yo ka jing e na ki we pin yo ka jing e na ki trying baro batkin bo happy ka jing shania kaba klem don jing artatin ai esu baru blenda kerko kerpang ya pi bat sakawai ngakwa ban ai jemut ya pi haka jing alenti jong ka jing im haka long ying long sem kabat mai haka long kalong man lada jia badon kano kaserngiu jong ka jing kaserngiu jong ka thma kalaban wan ke jing tenju le so syaitan uleyo iba uneu samla hadu ke sngi badan buram na klem las ban penpai den du se ke diang se ke mon ulayeng hadu ke jaga kentang ban ai buram yu blai un seplan da kinu gilat ban tenju lada don kanu ke serngiu jong ke jing tenju ke ban wan kan mau ya kani wat gilat ya ki beriu jong blai wat abhadu bandepoi kinong sun haying wat abhadu baginong sun kiladon napoying saya kenmau nong yarap si sen ba don ka dak ke serniu kum bandon ke born nong sun yatu na yeng imai da ka jinga slok ba jar bat yatu iki breu ki jong blai ladap yo i haki nong yutul pa jong blai nagru papor mandai ki breu jong blai men chwa ngada pet bahaki wat bahai ki breu ki jong blai ki nong yutul pa haki por mandai menta de ki breu ki jong blai ki bala khot ki bala pan kentang tang sujia ki marek bran segi breu ki jong blai segi nong yutul pa ba nong kajia yang kumta ngai ke serniu kumta pikan mau ya ki kon jong unong tulpa ikon jong unong tulpa ukpa jong ki ulaklat hakwe ga sngi ki kejor shaklau ki kum kedo jermi bam jubam usrim ga dor tik baru jermi ba jubam ada ki lashet hakiu dah ba ki lamat ka thang tang bak thang ga jhoro kile yutu show briu jong blai katoga dengan uksa ke babatam tang namar bak thang ujur how cute kile itu hobru jong blai te ban ki briu jongi hegene ga juk manta tang bak thang uta jing ba ma cute ong ga the ga de serut kuslai lei be ha ki tu por kle mar tin ka jing kurdo ba jur bali wat jur biang sai sen ka sitom le yutu yo briu jong blai Elisha wan Elisha ong simber da katopi kinda jingber kinja mlu ayur kinja moida ayur ber dito kisem giber dala de ber ong bam teki bam na marubru jong blai lo ong bam teki bam wan dala bam ka bang dala bam ka bang kim donnya kata ka jinget nong ubalak thang dengan bread no nrai namaru breu jong blai la ong bam ki bam bar ulong babha da shisha
kaju hagi degi sengi jongi mentaru kendiat ki breu ki ban ken mau ki breu jong blai haba ki la shem badon ke serniu jong ke jing ke jing im taradun na la prapom ki breu jong blai ki setip da wat lat ban yarap kala sitom sekadia teto ngim khmil ti bakan long ko kum kata ai ka ji alti jong phi kan long kum ka ji alti ki wai hi ki breu ki bau bleu la kerku kat banang ya ki snem nang pau ki dak jing kerku bat kan I ka jing im ka bayai ne hadu bat pinda poi ki sni kirta ban poi ki jubil kser jong ka jing im ada dai silver ada dai golden ada dai ruby sapelong ka jing sngaungu ngai ngu yu ble hage nigi banaliur ki baladap ngapoi ha ko ke sunong ka bangalek pen ye thon nang kong e nga ong ki phila khen phila kan snem phi tho yang ngim ju kham khen phi pastor kum tang ong phila yo ye ka jubili ruby jubilee phila dap sau pau snem ba phila ye tho phi mai buram yu ble yang tips pastor ye thu khanai ki jai munta ke la khot yang ban sunong jong ki riu terik ngan sale ki pelong ya ka jubilee ksiar akar ruby jubilee baki dap sau pau snem baki ye tho bleu gar khu sisai ki por bagi sedang men ye tho pio I ki le ki de ki beru ki barit ki baria wan hagane ka banalior seto ki yeng ki sam ki la slay pernai krak ki kali ki matora plau ka jinggar khu sisau ble ni dwai na kam ta jong piru ba Jeremiah ble no kar khu kar pangi phi kom mi la pan no trai kom ta kam long yeng long sem jong phi wat ju klet yengi ma wat ju klet kirang ba jong ka balang ma dan hang no kan mau ye ki kan long ka jing kar khu ye phi to blen kar khu ya kini ki jing slop ha kini ka met manta na kam ta ka buram ju amen